5 baje. Te un dei u special guest jong ngi ha kane ka closing ceremony. Te un sa don ka jingkren ka jong u khyndiat. Te un sa nang don, te un sa leit. Ym dang don shuh hangne sa shi sngi ar sngi ruh. U kwah ban leit peit kai ïa ka jingitynnad jong kane ka jylla ka jong ngi, kawei na ki jaka ba u kwah ban leit peit ka dei ka Dawki. Nangta kawei na ki jaka ba u la kylli ïa nga ka dei ka shnong na ei, nga la ïathuh ba ka shnong jong nga dei na Mawkyrwat, nga la ïathuh khana ïa u ba ka don hot spring. U la kwah ban leit noh, u ong ngan leit beit sha hot spring. Te nalor kata ruh ki don sa kine kiba mut ban wan ring film, ki kwah ban leit peit ïa ki jaka. Ki la bun ha kine ki film Bollywood kiba kwah ban leit peit. Te don wei ka production house ruh ba ki mut ban sa ring hangne, sa act da actress Vidya Balan, nangta bad u Huda, actor. Dei actor Bollywood hi, ba la pawnam ha. Te utu ruh un sa wan ban act, te ngi khmih lynti ba nangne na kane ka festival, khamtam ma ngi te pynlong tu ka curtain raiser mynta hangne sha Mumbai, ka la spread ha ka khana shaphang ka Meghalaya. Ba ki don ki jaka kaba itynnad. Te mynta ngi khmih lynti ba ka government ruh kan wanrah sa ïa ka policy. Nang ba lada ka wan ki ka shooting lane kine kitai kan ym don ka jingbym beit bym biang, hynrei kan khamtam ki kwah eh ba kan don ka single window na ka bynta kane ka permission. Ba kan ym don jingwit haba ki wan ban shooting shane, khamtam ba kan suk kein ïa ka leit ka wan ka jong ki.